Menteri Rang Baka Jelaba Perestun Tensong ula ong baka sorkar mentakan perhat kumno ban pai kemat sa syakino hikai school secondary bat high secondary hadin baka lala ban penurlong ya ka jing angnot jong kinoi kai school SSA bat food teacher haka kerdan lower primary bat upper primary ya ka ni ba perestun apan pau ba keren haka jing lang pun kuburom bala pelong da ka Meghalaya SSA School Association bat ka Meghalaya Food Teachers Association ula pen kan mauru ba ka jing shimkhia jong Menteri Rang Ba ban penbi ya ka CM Impact na ka bentaban yarap ikina school haka examen metric kala kentiu ya ka jing pas pha haki khana school haka juk apor ula pan ya ka jing lang kanang ban kentiu ya ka thok puli henry om ban chuban yang sarkar kala le na ka benta ka jing bha jong ka puli ka puthi haka jela menta kasngi kadai kasngi ka bansa jingken mau pateng la pateng baleng ong kumta na marba kito kisngi kisnem ki benai ki bala lekno ki bangi ong ba ka SSA scheme kan kutno daki pawajar ngut kinong nikai galak ban poi kapor bakin yap tangan ar hajar ar pusan kum mga ong menne ya syong haka meeting ke jong ya kabinet bat ke department nakapor sa kapor ban penting na bakata kajing artatin bat kajing rit mensim ke jong pi bangin weg no hadu bapinya song thai and it has happened today nong hikai bai ek kene kala jiang yo i ka dur ka khmat ka ba phut sam rakhi jong pi namar balada phi ong sa kumno phin song thai kat kum kapor balabu ban song thai